Haga sandrik ujilio malau snem ka judon ga jingtung dieng daga jingmut ban pene pensa e kamariang kabalong kum ka linti ban yada e ki saudong saukon jong ka perthei henrei haga jingle jongiu bun rio ka jingtung dieng ka long leno e namar ka jingbom khen snap ya ka jingdon jong ki dieng ka jingdon jong ki dieng ka yarap ban pinmi e ka le er khoj ban ring men siem ki kijet e ka le er ba jabo ki a jakari e ki marat klaw bat ki pun khoj ru ya ki mangidi ki dieng ki ring netan no ya ki le er jaklia bat ki pinmi bat ya ka le er khoj kat ba ki le er jaklia ki bangi pinmi ki nangkeu ka jingdon kami ki dieng ru ka nangkeu ha ka jinglong jingman ha ka beide bat ka mariang menta ki por ka jingnyo kore ki dieng kala nang yar namar ka jingdon jung ki brio ki ba pom pathar ne pom Be-aiñ ki dieng ban kamai ban pendap penbiang ya ki jingdon kam jongki khamtam ha ka ni ka jok ka bamenta hakabai de bakani ka khubor nakaliang Shillong Mail ukwa ban pentep chapi ki pai ba alor ka jingmi Be-aiñ ki Kharkhana od Dieng ha West Jaiñtia ki bala shupen yang klem ka jingyo jingbet neka license nakatanat forest kumban shupen tep naka jingmi hukum naka Ieng bishar ka ba khli du jongkari ka Supreme Court haka arp khundai tarik unailar arajar kat pra ki district level special task force jong artli ki district kila pelong ya ka jingkandra ya ki Kharkhana od Dieng Be-aiñ ha east but West Jaiñtia hakaba ki la ban Khang kerdep hadu shispa propusan Tylli ki Kharkhana bat ki bakhambun e ki dei ha West Jaiñtia bat hakani ke jingkhandra chan baro ki te ki Kharkhana Be-aiñ ki la sha odru ya ka boarding na lor ka jingsha Khang tala naga jinglum kubor jong Shillong Mail kumakalong menta ki Kharkhana od Dieng Be-aiñ hapo West Jaiñtia ki kharoi bha haka block thadasken nartiang namdong bat chakiwe ki jaka halasken block pat kumha pasi barato lasken sasniang bat chakiwe ki jakaru barkani lala ban peni lingba ki dor ki balashan da GPS kamera kumjuru ka jingring video ya ki kattu kan ki jaka ki badai halasken bat mukhap hajan ko office jong video katkum ki kot kisla ki biyo lum na ka telong kubor ka baya chan bat ko office jong divisional forest officer Jaiñtia Hills territorial division jowai ki badon ye ka license ban play ya ki Kharkhana od Dieng ki don tang santli bat ka jaka ka baki don ka dei hakli tershi industrial estate kabakan thup jong ka dadak shirkon so kom vanir mill ka mesling ka emling do sawmill ka bilsina warpasa so mill kom vanir mill ka priang sawmill kom vanir mill bat evergreen sawmill hakabai de bakani ka kubor nakaliang Shillong Mail la persang man telefon ban yo ban ekran bat alemo Michael u divisional forest officer Jaiñtia Hills territorial division jowai hendre ukrem shim satya ka phone wat habala dep pan pini tho elade lingba ka message